Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nongelam ke National People's Party Women's Wing hapo ke jingelam ke kong Jasmine Lingdo Presiden benta ke sengi ka arpu arteri ku jembang arjar arpu sao kilalaj banyi kendo yo sembut menteri rangba ke jela uba prestun tinsong ne ke benta ban ai kubor halor ke jingtung ke sorkar ya ke kong Ida Shisha Nongrang IPS kum ke DGP batmai jong ke jela. Habaya keren berkilar pathai kubor hadin ke jingnya kendo yo ba prestun nakaliang ke kong Jasmine Lingdo kalaong bakum ka sengken thei ka kwa ban penpau ke jing sungu ya ke sorkar halor ke jingla ban thung ya ke kin thei ke ban ningkong ke ban long kum ke DGP ke bade ke kerdan ke ba he tam ka tenat pulet bat ke kong Jasmine kala penpauru bakum ke kinhon hi ka penpauru ke jing sungu ya ke sorkar halor ke jing yo i baki long kmi jong ke jelaru kidonnya ke sab bantrei ha ke ba makiru kilaban pej bat yalam ye kitnat terekam ki ba he kong Jasmine kala ongru baga jing kemilenti nang nesha kman kalong baki reu ken thai hi baro kindon ke jing smo shngan ha baki let shano ledan nela ki le ye kanu ka kam kindon ka ka jing smo shngan kham tam e la ki let ban pan jingeram haki police station ba kindon ki breu ki ban pej kerpang na ka benta ki kinthei ka National People's Women Front but i ba prestun badairu deputy chief minister badairu minister home minister jongi ba pet ya ka benta ba ka safety jongi ka longno i ba pet ya ka policing ka state ka longno tingi kwa ban i ka jing sngongo na ka sorkar bakila appoint ya ita i kentai baningkong ibadai hak kekedan ka ba he tamdo jong ka polis bat ngis ngongo ya ka sorkar baki yo i ya ki kilong kme jongi baki don kata ka saktre ka jongki bakiru kila hi ban pet ya kini ki department ki bahe hak kekedan ka bahe cái jing kami lenti jong pi na DGP long kami ba bade jong ka jalan ma dalam ta kabangi kami lenti ningkong kadai kani hi ba ki kenthai jongi ki long kami jongi ki thai kena jongi ki thai samla jongi kindon kata ka jing snow let's say ka jing long si ka jongki makinda lechno ne kinale kanu ru kidon kata ka safety ka jongki bat bakin kinyo kata ka lahat ru lada don kanu ka jikut ka jongki le si kindale ya police station ru haka police stations kindon ki priu ki bapet kerpang namantagi kentai ki jongi ikwa ya ki kentai jongi haka imlang salang bakin snow scam but snow shulur banle ya kanu ka kam banle ya kanu ka kam ki jongki namar ba kadon kata ka policing ru ka ba scam tu kelebihan mo ba National People's Women Front dai ka bangi ngi kwa banle kalong ya kani ingin persyang banle iki awareness programs ki jongi ba kilong kumi jongi ki thai samla jongi ki thai kena jongi ki tip kuno bakin itu ya kata ka rules and regulations bakila ban bot din gitu bat bakin da don kanu ka jing snow ear ne kanu ka jing snow ba kadon ka jing ma haki kin shlur ban let ki police stations ban let file ki case ki jongi namar bangi yo i ba menta haman ki police station hi ki don ka woman cell ka ba trekam namenta ki long me jongi namenta ki thai samla jongi